saya Hajing ngetron nis ngova utrai on om sut yo kajing im lawa long jai jai hap den ki en yo wa chef ki ba udan hajan jing ngetron jong pi pen scan what are the deep what do jingle man long jai jai utrai ino what chef din ha uto shanya tang ha u min sim to ai bahkan yai snow long jai jai hab deng yong ka jing im bangi juken du jing long marwe ngis ngo om don bas ngo thu Kisur jing artatin kiwan ban pasya Shuplay bangi duai balay yong smo Hajing ngetron nis ngova utrai on om sut yo kajing im lawa long jai jai hab deng ki yong wa chep tin ba udon hajan jing ngetron jong pi pen skem wat arta tien wat do jing kermen Long jai jai utrai ino Wat chep ting ha uto shanya Tang ha u min sim to ai bahkan yai snow long jai jai hab den ki yo wa chef din ba udan hajan jing ngetron jong pi pen scan what are the deep what do jingle man long jai jai utrai ino what chef din ha uto shanya tang ha u min sim to ai bahkan yai snow long jai jai utrai balang ban sneng usla ka eryo ki jing jong ni utip lut na dong sha share